Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Trip Integrated Territorial Organization Central Body hapo kajingalam u President Uba Donbok Dekar. Kalalit banbu da kador khas sya u Chief Executive Member ka Khas Hills Autonomous District Council Uba Winston Tony Lingdo na kabenta ban pensngau yaki kato kat nitli kimat jengdawa. Habayo abanekren bat Uba Donbok uloong ba kumbala tip halor kajing sya saspon yo pa aina manix na kalyang kaseng kasngo banwan mi siya ka district council bandawa kajing tokid ha kabay day bat kakandrum kandram kabami na kahima malim habak li ya kanye la kaday na kajing bamsab uba don ba uloong balada omdon kajing bamsab kajing duna balikan mi kajing siya sospons na kalian juga hito sengkeme nilawan bo kan ita dorkas ke Chief Executive Member CM juga kasih Hills Autonomous District Council habayadai ni ai kanika shiti dan ni kata bangidawa ban inquiry dan ni ban tokit habayadai ban kanika jingmi kanika kundrum kendram hapo ka himamlen hamtam dang hadin bangi iba ka district council kala suspend yo sim jong ka himamlen ni snowday ban one shapot district council ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun ki jerwit jerwat kijing ya tumko bat ka hima lem tam habe dei bat ka jingmi na ka wi ka ba ong ba ki ka jingmi kan dei ka ba ka dei like lord system jong arsan arpunreo te hakani gishti nila kren daga basai bat nila pun pauru niu kun hajar jong ka hima lem nimso ya hab bakan ongkat ka hima meliam kinyo ya kata ka jing lum tang lai klor ndrei kai ka bangi so kan dei palak ya arto ganesh chol ne arto klor te khagani ka shithi nila instruct ru long nila ajing mot ya ka dis council ba dei ban nodi ko dei pentamai la ne penjanai ya kata ka million act and rule nomor ba da feedback ya ka Milliam rules imship arajar nyo kekren kunni ba kadorbar ka him afet jong skem hima milliam kadai ban khot ya kadorbar hima at hangne ka hong ba at least once a year to preside by this year mane ro deputy cm ka ba hadu minta mshim la khot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima milliam te kajing dawa ka jongi ban penjana yusho ya ka hima milliam stem rule kadai nomor bakamdan kata ka provision kabalada ungi uskim khot ya ka dorbar ukun hajar le bunno tengi songkhia ya kanika kam te nilawan mi bat ni la ya ai dumot ban ni la pni ya kata ka statistic ka jingkhen ka ba hakanong rim bo bangiyeng bangyong ngim sha ngim sngo ba kandai tanglai kulo nomor la dang ipet jaki jinglum khajna ke ba rim inshallah tumba si senam katnai pak ndai upatai nilap ba kajinglum kajana ka doi habdu sau paulak kata hadin ba ot lut kini ki jenet ki tanat ki jing siu yaki hi ta ki cm ki jing siu yang ta ki menteri ki jing siu yang ta ka bairneng gi mintai ta ka poi hadit sau paulak dia ini pat udah senam arpundrio kemut ka badang dei kiu arsha pat lansia tu ka history kindiat kabala rangi paidian menswa dia kata ka jing ai ki yo ki ke poi hadu ka sau dan ni ki pesan lah teh apa ka hadin nang tu pat ka hiar tumba siki pralak ka balong marsteng kataru undal awan pat du acting same way te kani hi ka jing le jong ka ne ka isi ka bamanta ngi ai ka jing ro bakal anut ban kata ka reu jong ngap ba kilatip syai tim salia ya kata ka political career to jompi hendrei ban wanra kajing baha hapo ka hima milliam bani kata ka jing wanra hapo ka ni ka kanuksa ya kiwi ke himaru kani kajing le ni ai ka jing ro bat ni kenturu ya ki ning ba ka shti ba ni dawaru ba de ban le ka jing thokit sebabnya nang ban lak shushu ya kani ka jing ya di caka pathar kum sapo raj marwet dep nang ta habi dei bat khamtam bat keni ka rukom lum ya kata ka khajna namar baro iskata hi kajinge badan bi isi ki barim ki la fil bat habi dei bat keni ka benta
kaban kendang telong bat sekawai ru ni layak rentai sani bat katkum kador khasi ni lak pen ru ba la dei ban khap shushu ya ki dekhat jong ka hima melim kata ye kita kin ris pangut jong ki rang ba snong hau perkhat ki khon ki hajang ki jong ki hima melim ki la dei ban mi shakmat bat ki la dei ban suthu ro ho ni tip shai bal la da kata ka risi ka dustor ka jumi ha ko por barim kanre katkum ka juk ka bamanta ngan chu highlight khendiat perkhat pi kani ka hima melim haduk menta kani ka juk jong ka IT jing sisa ki la dei ban don la ka jong ka website ki ban pen I ba kumno ban tap ya ka tendar habi dei ba ki yo ki hat dan kita ki giat ki ba pher ki badan sapo ka hima melim teke I ka baji apat mental ada feedback ya ka tendar kim juk hot ya kata ka advertisement kila shui I sop dai namar ni lai I kata ka jing sisa teng tadi ngam da keno spesifik ya ka snem gam baklar ka dei khatsau khatsan ka bala mi ka jing tap sa khandai pholak ya ka ta ka yo masi hapo berni Henry undal ayo usia no tanglai pholak ka pendi kan ni ka bomlong transparency hapo ka hima melim te undal ale inquiry nga trai bun ki ban ngat bat bun ki badan berta ki badan ki ban pencak kala ki kan sa kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen hakane ka isi ka bat mai bat kin sa rak dengkong upaj ba umdei ban nyum rei kai ka jingle bat kajing ya kelenti kadai cak kumki an kilo ndai banga batai start ndai ka an ka hima melim simsim pun ka keren da ka basai bat nila highlight dulu ke commission jang ka ndai spa something real ka ba kumno la pendrung ya kadon kajing ya khun ban pendrung ya kita ki kur ki ba pher hapo ka hima melim ba hadu mentangi I ba kat kumba ngipet ya kata ka cabinet jong ka hima melim kadon tang hadu kadon kumpang kumba krane lene khatangut te perkhat pi wat hapo ka executive dorbar snong ru hidang don habu kita kinong khmat ki bangi don khatsau ka sangut te kat ka hima melim balai tang kat ni ki ban yakran te balai ba ki kini ki jarwat hapo ka hima melim kadai be ba la aili ngadu pasang di isi ki barim tingi kermen skan ba kane ka isi kan shim ye kane ka jung ujor chungi bat kan he ka no query ka bokot bobiang bat nyin salap lut ya kita ki jerwat kita ki balari nadu isnem pat kani ka jing dawangi dawa nadu ban inquiry nadu isnem sejar ndai sta ndai kisah lu pipit song urun ya kata ipun song nong rim nomor kumbangan thai biang ngan ong ngai ka baling inut ban kran kumta kani ka jinglum ka jana mo ni haba fitip shai ba dangshan arkro ya kata ki ong ki ba kin tap tandar ya kata yodo te kajing dum ngan suya tu ti kayodo ka parking yodo kayo ke kadon kani kata kayo masih bari dua kayo molong nang po kayo misning yo umro yo umda haus ini yang dia tu ngai ti hau ni usnem khnai spa khnai ka total ka boy ki hadin ba ki la depot ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani kata long ba hadin bokot kami sapulang mo house nam ka khnai spa khnai kani kadai ar pendri ini pensong nongrim hangta bangi ong ba umdei tang lai klor hendrei kandei ar thau lani lai klor kata bide kata pi bakadon ka penunu di mampat tu di 5 million bide kani ka jingja ta kata te ngin ong kajing pamsap te lada kamdei kumta te balai kami kani kajing suspension te badon ko loophole taka daw kim sa suspend kini kisia lada kamdan ni kani kata ka kajing duna lada kibiang kita ki act ki rule bakiyat katum ka million temship rule bakka act nam tharai da kandon kata ka jing suspend hapo ka ni ka hima million ban yo sisa ya sisa kada bon bukoi ma melim kai ba katinjang ko kaseng pi ni shikmat umat muklong manda lawan kontrol ban patai sam jingdon jingpen penakam bakla kam jing sisa ngan khnang bu pai ba um yesai kani hi kawai ndai banga yaro ndai namar tata pikir mau dang shen ni kundu yo gornor bangi dawai kata ka partiless ya kata ka party base habangi ong partiless kamut klaim dadon kata ka simbol tenrei
ngida ongru i gawi ka kantian ladangi kwa syai ka sensyar kan ar ladangi kwa ban i kata karya sensyar customary lo jadi ban ai bitanga ya gawi ka kunhun ka pai ka i balai bajia mentaro namar bahang ni mdon rong ser ban jin badan rong ser sisin wala kata dia ka hima mendim pila sak pun ken lani sak her lani kala ban kalen ka isi ha kano kono ko pot kata pi lai hi nadu o kapor kebarim bas ko wairu ladagi ya kerennya kata kajing bangsa pila ban kan mau dangam da usnem haba kadang ko wi ka sadu mentang ni apa di konsel kaba ya karung ka pisa haka account jong secretary marwai te barok hai ki te kata te ban ya keren di transfer ke corruption te ni kai ka bangi de ban smau ka ba nila stroke shai ba ban wan hi ka jing sensyar ka biang lada mdon kata ka jing kata ka sarkar sentro lang dan ni kaya jing don ka rongser ka kan yo shisha kata ka jing yat be samenta gani ka urlong ru namar ba ka don bitang siro